Oi, Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Hakine ki election baladep. Kum kamel election MP election kajing jedjungi ya ki kertong kum upai nong tavut utrang gumta. Uyo shisha gumta. Bat habayo kajing angnut ka mensimru ka hunjerut. Kum kajing sengaungu iya kinong yalam ki baladep job hakine ki election baladep une ubakren hang neru umla klemda ajing kublai ye kinong yalam ki balek bha bat syakri bha yangi upajba ka kamban syakri upajba kam dei ka basuk kajing syaken thoru ka babun wat ladangim kren baklaru henrei sisin baka mensim ka isi yano riyano ngi kenbet baka jingkren jong uta kalong ka babakla bat ladangi iki yano yanoru lada ukren baklaru ngi ken baka jingkren jong uta kalong ka badai tang baka jingtrei sitom jong pi kala pensuk yangi wat lada pisyaken thok haki babunru nganget bahagane ke election MDC onda kinong job kin sa job kindang le bha shu shu ya ka jing syakri jong phi ya upajba kumba upajba udon kam ya phi ki MDC